Hakane pon ya were pi baro ki paralok moni sngew ya ka tin ka jong blei om ya ka tin jonga manta nyo sngew ya ka khubor ka boong ka jing U Blei bat ka dujok ding ka tin jong blei ka dai ka ai ka tin jong blei kalong ka ba shisha U Blei ya ka baro hakane ka pertai u kwa ban pen im ya ka man sim baro hanrei iPad ya ka jing jit mon songba haki ben riu yano onjit ya ka jing shisha ne ya ka babakla ni kum ki briu ki balakha hakane ka partai ni hap ban pelut ya ka bom jukut jongi ha kane ka partai batmai ne ha ka dujok ding la ban jit ka wei na pedeng kini ar ha ai on pelut ya ka bom jukut jongi pai bat nga ka shiti benong kong Yanis sao kala nong ka dekat pra U Blei ulong ka jing dong nya pai ya ka jing basisha jong U Blei pai bat nga kat gum ka gospel Yanis lai kala nong ka dekat ka khat riu ka tin jong Blei ka ong kum ni na ba U Blei ula kata ya ka pertai kat ba ula tino yala u khun bala khamar we u ba ngai ha u un jat shu hanrei un yo ka jing bom jikot kiba ngai ya ka jing hikai jong Jesus Christ kin yo ya ka jing bom jigot shibun kiriu ngai kiba kam Kristan yalade shibun hakana ka pertai kim shemla ngai ya ka jing hikai ka tin jong Blei ngamla barwan ra ya ka nuksa hanrei to perkat hi mapi ka ka jing hikai ka basisha bat ka ka jing hikai ka babakla bat ngidai ban sngau thuru ya ka don ha ka Bible bat ya ka bom don ha ka Bible te lada om ngai ya ka jing hikai Chris te ya ka jing hikai jongno on ngai ka tin U Blei ka don ya ka jing kali ka ba pen kende ya ka ban sim pet ha ka shiti banong kong Petros sao ka lanong ka khot ka ba khat nyeo ka tin jong Blei ka ong kum ni ka ka ban long ka jing kut jong kito ki bom sham la kongu ya ka gospel U Blei dong in ya wat ban tip ya ka jing kut ba shisha jong kito ki ba kentai no ya ka jing bat ya ka jing jong U Blei baro latip ya ka jing kut ka jing ya inti jongi kum ki briu ha ka pertai ladangim ngai ya ka gospel ka jong Jesus Christ ngin kut ha ka dujok ding amdai bun belin ba gibriu hakane ka patai ki ngai ba U Blei un pen shitam un pen jinjar un pen kordit ya unang pop ha ka dujok ding ka ba me junam klem dayap shu shibun gibriu ki berkhat kumta bat kum juru ki madur ya kata ka dujok ding ka balong ka thliu ka ba jeliu ka ba he ka ba yar bat taki bilian ngut kinang pop kinia lenyar lempat batnya kordit hapo kata kapung kading dagba perta ya ka jinyarap hanrei shibun ki perkat bakan jia kumta junom klem dayap shu to ngintip kata kadai ka babakla hadu katno ka ding jong kadujok kan penjot ya ubaman ka Bible kan jubab ya kani om manga obri pai ben nga ha ka kitab Malaki sao kalanong ka dekhot ka banong kong hadu ka balai sao kalanong ka dekhot banong kong hadu ka balai ka Bible ka ong ha du bakin along tpai ngan pule na du pasdang naba kmi kata kasi kan wan kan pen ing kum kalawar ding te kipas sarong bat kiba boman baro kinlong kum uskum ban pening ong utrai kipai hanrei hapi kiba shepting ya ka kerteng jonga kan mi kasi ka hok bat ka jing pengkhia hagi tap niang jongka bat pin yu roi ya ki boman na ka jing pin yu roi ya ki boman na bakin long kidpei hapo kislakjat jongpi ka Bible ka ong pin yu roi hapo kislak jat jong pi shushu pe chaka haka kitab sam lai pho nyau kal nong ka khot ka bai shipel namar sa khandiat pat te ubaman dan shu ban men perkat benia ya ka jaka jong u
te un dan shu un yap syaki bom jukut phai bernga Isaya sau punyau kal nong bakat sau hakmi kin long ustai kading kan pen ing yaki kin pelai no yalade nakabor kathanlik ding kata kan long hakar ngai hanrai kading kan bamdu yaki hadu bakin dalong tepai ngalon ra sagawai ka jingkali hagbakadu kine ki bomman kin lai syai phai bernga Gospel Matthias arpusan kalanong kadakot kabasau pon riu kine ki bomman kin lai no sha kajing pensitam bom jukut hanrei ki ba hok kin lai sha kajing im bom jukut kata kaktien jong blai ka hikayangi kajing penjot yaki bomman kalong kajing yap bom jukut kim la shu ban im lano ru kin yap du kin yap dam kim yaisa hapok gading klem dayap junom kading kan bam du yaki hadu bakin dalang tepai tangba don bala bantip kano tayo kano benai ne kano snem ki bomman kin ing jingjar lane kin im kordit hapok ka dujok ding tharai lada ubri unim tang shibnai hapok kalawar ding ka jing pen kordit ya u kam dai shu ka bakai lada im shisnam pi prakhat kumno tangba wat syakri ya U Blei pa pi shap ding ya kading to syakri ya U Blei da kamon sngobha pi kan mau kanu teli kin nong ba hakana berthai ba U Blei ulaju dep thang junom ya kane ka jingyap junom hakading nila bansyam haka Bible don ar teli kin nong ba kibala ing junom kabanang kong kadai ka Sadam kabaar ka Komara ya kata ngela bansyam Genesis khat khandai kalanong ka Bible ka ong ya kini kinong ba lathang junom hadu kanu kata ka ding bom jukut ka bawan hiar na U Blei na beneng kala ban penjot ya ka Sadam bat Komara phai benga haka shithi ba ar jong Petros ar kalanong ka khot ka banriu bat habala pelong pai ya ke nong ba Sadam bat Komara ula pen rem yaki da ka pen kelon kram udah bu yaki ban long ke rukom maham yaki ta ki bom riu Blei lada kata kading ka penjot ya ka Sadam bat Komara kan ing junom te kamut hadu menta kata kading kadang don lada kata kading kadang don hadu menta kito kibriu ke syong hajan jong ke Sadam bat Komara kim dan kam ban penmek ding ban shet jing shet kila ban sim do unar bajrong ban thang tung to tip ba ka ding ha Sadam bat Komara kam don shu menta kading kam don shu menta haka ju karukom ya ka dujok ding ke ba U Blei untang ya kapop rengkat bat kibaman ha kabakadu kan lip hadu bakin dalong tepai sakawai ka jingkali hatu U Blei usngau bhaban penjot ya kibaman shenrang bat kentai ka jubab kong U Blei sngau bhaban thang ya ubriu da lelairu namar ba U Blei ulong ka jingi namar ba U Blei i ya kibriu baro hanre ya kapop pat ya usoitan untang hadu bakin dalong tepai tangba ladangi kum kibriu nya batsa ya kapop ngiru ngin ing rengkat bat kapop rengkat bat usoitan ladangi kwa ban pelai im yalaka jong kamasim to pelai no ya kapop bat wan pai khmat sha uji sukres phai ban nga Ezekiel khat prang kalanong kat khot balai puar kaktin jong Blei kong kumni naba nga U Blei ngam don kajing sngobha ya kajing yap jong uta ubayap ong utrai U Blei namar kata to pai pi bat to im to nginya pech nangno kading kawan to nginya pech nangno kadujok ding kawan Hebrew khat ar kalnong kat khot ka ar phokandai namar U Blei jongi ulong ka ding ka bam du no
jing man pau arpeu kalnong kad khot ka bakhandai te ka ding kalon hiar nau blai na bneng bat kala bam du yaki bom riu blai kane kan omlong kerngai U Blei untang ya kita ki bom riu blai bat U Blei utrang ban penim ya wei pa wei ubriu hakane ka percai hanrei ka jingjit pat ka shong hangi kum kibriu yano onjit ya ka mon jong Blei ne onjit on kentai ya ka jingkhot jong u ya kata ka shong hangi kum kibriu hai on pelut ya ka bom jiukut jongi ha ka jingkordit hapok ka dujok ding ne rengkat bat ujisu ha ka jingsuk kino gijing hikai kiba mi nak shintur ubriu kibam don ha ka bible kalong ka jing hikai na ubriu hi ladau pastor lara kino ginong yalam niam ne kino no ki kenhun kristan ne ra ki hikai da ka bom don ha ka bible kata ka dei ka bakla lara kino kiba ngai ya ka jing hikai jong ubriu kata kan kut ha ubriu hi pat ha ka bakadu baro on ngat ha ka dujok ding ka jing jit ka dei ka jongi hangnu on pung lut ya ka bom jukut jongi Uwei pa uwei ubriu ka wei pa wei ka briu I wei pa wei ikena I wei pa wei ikunlung baro ngidon kamban rai ha ei on pelut ya ka bom jukut jongi ha ka dujok ding rengkat bat soitan ne ha ka perthai bat mai rengkat bat ujisu da ka jing shat kaman to jit manta phi to ai ban ka tin kalong ba wan bai na khet ka jing snai jong U Blei amen